Hakani kapor ngas ngobanai kublei kerpang na kabanta jong pi ki para bangit jong kabalang ka jong blei nong thumai pokse bat komju ya baro ki para kustan ki paralok para jor ke biadan bantalang bat ni hagani ka jingseng duai sha jingit kaba kani khandai trik jong ni banai me arajar arpuai kaba kabalang ka jong blei lang ba ka pas solution kalapan bej renti bagian pelong yang ada kecil seng dua sahaja jingit hagan ke sengi di hagan ke por ngas ngau ngu ayo blay nak banta jong pi ki para bangit di bal ai gan ke por ban syong rengkat hakiram pe yeng ke jong pi bat bangin yo banja duelang nak yeng ke jong pi halor ki mat jong ke jing duai baka pas solution kalapan kre di gan ke por ngin yo banja stang no yang ada ke jing ya seng ke jongi daga bangir wai ke jing wai ke belai spa sao unor wai hang ni wai sipang ke kerteng ke bakordor ka kerteng bakordor ka jingkermen jong ke perthei ka kerteng jisu ka jingkermen junam habneng tungen yerwai gane ke jingwai sipang ke kerteng ke jong jisu dak bangi pelai jimut dak jinget ka kerteng jong jisu ngin yo i ke jing job hakene ke por bangin yong ban syong ha ke jing duai tungen fokus ya ke jing duai jo ke jinget haga kerteng ke jong Jisu laong pakai ke bapin pan nauta kupa haga kerteng jonga un ai happy yones kan bakat san kat khot ka bakat riu tungin nget ya kani tungin pan nau play kupa jongi haga kerteng jong Jisu un ai ya hangi ya kata ke jingkwa ke jingfang ka bangin duai haga ni kapor to blain kurku Im kerteng Jisu utrai Rilkas kesimat kusta Ajing pen jingken unai Raru kaca bapile
hagan ke por ngakot lang yapi baro ki parabangin tongin duai ngit pen kentang yala deswa hagan ke por hasyo bangin lech shika jing duai ki babon hagan ke kalaman tongin yit yala de tongin pen red ngin pen dam yala de hakmat jong blay tongin yatho how blay takat download baro bat bangin panru nau blay un ayangi kataka jingej ka bangin duai da ka jingej bat lang bangin ka jing duai jo ka jingej hagan ka por try un yo ban loringkan bat un le ki kamba bapala titu hagan ka por yin duai yagan ka jing duai pen kantang yala de hagan ka por tongin ya duai atrai ji subakor bi e jangan ka por ngi aingo yame kom ka balang hi hak assembly baro ko we ngila shim yagan ka jingkut jimut ban pelong ya ka jing duai bat ka jing sha jingit hagan ka por kom ka balang ka jome hang ne nong thamai ru ngin yo ban ye shonglang ban ye duai lang hagan ka por try ngi duai yame ki pan kan tang yala de hagan ka por hasyo bangin yo ban ye sai ak jing duai ki babon hagan ka klebman ngi duai ki mi blai be embodon bor bi yo e ki donut ki jongi hado kat no ngi trang hado kat no ngi sliang hak bangin duai hagan ka por nakabantau no khunyang jingpang o bala roistat bar bala kta jur yagan ka state jongi ka rindia barokawai badaka berthei hi barokawai try ngi duai yagan ka por ngi pan kan tang yalade shimi ki donut jongi wai pi wai yagan ka por but try ngi pan red hakmat jame blai da ka donut baro pej yang try ji sobe mela pan embala su spa yang ko try de ka snam ko dor ke jome try ngi wana ka ket ke ji snai ke jome but try ngi duai pan kraw ke jinge atra bangin ngai ba ke ke bangin duai ke tang jome jisu ngi yo mat yaki kamba ki ba pla ke jome try ngi la duai ngi la pan kan tang ha me ka ke por kom ki khon ki jome but kom ka balang ha ka ke por ngi da duai ngi da pan kan tang ha ka ke klaman haka kertang ke jong Jisu na peningi duai. Amen. Amen. Kapa arpat ngakot lang yapi ke por tungin duai. Nakabanta kini kinong pang ki balayo yagane ke jingpang now ne COVID kat kandai. Kia bang yong kita ki COVID patients. Kila dan sibon ki balasyak ta hau nu knyang jingpang. Ki don nadu kinong tray ke kam ke jong blay ki balong ki pastor ki lengdo but ki way but don't run up deng jong ki bala klat no ki ba do no ki ba bila khat no yaki kom ha ni ko por ha ni klaman nang kong tongin duai ba blay open kia yaki ba pang ke basitom baro ki ba don ha ke jing sumar ha ki hospital ba per ki don hospital ba per ki ba yeng asam ki don ke jingkit don ki bala syak ta ke yeng asam tengin dua ya baro ki bala syak ta now nu knyang jingpang but ki ba don ke jing sumar ke ni ko por ngin dua ke keteng ke jong Jisu ke dia ma de ke jipen kia kin ma de ki kamba ke jong blai ngin ya dua ru ke jong por ke ni klebman nakabanta ki to ki ben sim ki ba kodor ki bala dono ya la ke jong ke jingem ke ba blai lo khot no ki shalade kom hagan ke por ba blain pentingan yaki bahaya ngasam ba blain sop span yaki download bala pat bala mong ke jongki kom hagan ke por tegan ke por nga khot lang yapi ke por tongin ya duai nakabanta ki bala yo yonu knyang jingpang ki ba don ke jing sumar ba try un pen kia yaki kaban ngin duai yaki to ki bala klat no u blain yo ban pentingan yaki bahaya ngasam baro tongin ya duai try Jisu bakor bi e jonga kan ke por ngi dambat ngi dua ye me kan ke por da ka ban sim ka bas ngau de kmat jemo play ngi skau snai hadu kata kata nakabanta ke jingta jonu knyang jingpang ha ke ne ke ri ke jongi ke kan ke nong ba ke jongi bat saudong bat kum ju akar india bat ke perthai baru ko wai try ngi dua ye me kan ke por nakabanta ki no ki men sim ki bakodor ki bala sakta no knyang jingpang klam ki ba dona ke jing sumara ki hospital ba per trangi duai ke keteng ke jeme Jisu ona pen kia am don ke bamla ban me Jisu barolong ki bala trai ke keteng jeme Jisu men pen kia men pen yap trai yu khyang jing pang na ke met ke jongki ki ba dona hospital ki jing ke sam ke jongki ki ba shongkar pang ban pelai yele de
nak jingma trying it dwai to pen kia to pen kojeki haka joko por ga ni ka por gi dwai nak benta ki to ki ben sem ki ba kodor ki bala dono ya ki ba e ki ba thon nak yeng ki sam ka jongki ko try ton ap teng jongki ki balong ki nong tray haka kam ka jome atrai ka ba ka balang kala dono ya ki ba kom ki ne trying it dwai men pentengen ya ka balang men pentengen ki ba yeng sam ka jongki ko magani ka por ki bala dono ya ki ki ba e ki ba thon nanuk nyang jingpang trying it dwai ka teng jemo jisu to sub spanye ka download belamong but to pen kia e ka download ka ba pang haka mensim ka jongki ko try ngi de dwai to da pen kia to ai bore ki kin yo jingjok nang ne shekmat ban yele persya yanu knyang jingpang trangila dwai ye to ki ba pang ka bisitom ki badan jing sumar man pen kia ye ki to ki bala klat no ki ba ye ga sam ngi dwai ye ki jing pentengen ka jongme ila dwai haka kerteng ka jong jisu onang panem ban onang pen kia jongi amen amen Tetungin kan maru kan ikapor bangin dwairu nakabenta ki doktor lane ki nurse haki hospital ba per lane ki jaka sumar yakitu ki bayo yun jingpang kabit khat khandai kamdai ka basok kadai ka basitom kadai ka ba hadu kata bakin sumar bakin kita yakitu ki bapang ka basitom kin dwai bun ai ki jing e bun ai ta ka jing ai tilot ke jongki nakabanta ki ki men sem ki bakodor ki doctor ki nurse ki balong maki ki ban yang hakmat e jong ka jing e ka jing ma yala ka jong ka jingem ngin duai bo blai un darangan un sumar un da nakabanta jongki ru tengin duai ro ka po nakabanta ki tu ki weipat kinong 3 months ngobha ki Asia ba ki wei ki kan hon 3 months ngobha ki bai ya kan du ye ke jinge ba ki bab aji shakri boleh nai bor utrau ni snei na kabanta jongki bangin dwai ro na kabanta ki officer ba ki wei ki badai ban dili kane ki badai ban shakman ki ban pek ban khmi ban lai na ke jingma gin kan maru na kabanta kini ba utrai un dankat ba utrai ri un sumar un kudup nakabanta jongki kom hagan por hagan kelamat tungin dwai kerpang nakabanta ki doktor ki nurse bagi nong traiman sobha bat ki wei bo try un da un riun sumar yaki tungin ya dwai atrai jisu bakorobi e janaka por kom ki khon ki be e ke jomya atrai nyemla atrai kan por ban dwai nakabanta kamat dwai nakabanta kini ki para ke jongi ki balong ki doctor ki nurse ki nong praiman singoba bat ki ba bo na try be ki ba ham ban aitil ila ka jong ka jengem ban knya ila ka jong ka jengem ban ya rap ban isnai na ka benta ki dog ba pang ki ba sitom ki ban sum ai ka jing sumar ki dawai ki deshen ki ban kta ki met ka jong ki ko try ngi dawai ka ka teng ka jamo jisu melong nong da nong sumar nong kere ki But kin try kin aji shikri da ka download jangka jing e baru ko try ji sabe try ngi dwai hagan ka por to so snai nakam da ki doctor bakines ki nurse bakinong 3 months ko ba ki ban ai ki jing shikri ki jangki nakam da ki de ban sem ki bakodo ai ki jing e atra bakin ai jing shikri da ka jing e but try ngi dwai ru man ai kan aji shikri da ka balenno ilade but langba jangki kalom ke jingker ku kini kinong pang baro ki yomat kin yo i ke kti ke jongki ke bakin yo i ke jing i ke jongki trangi duai ai ki ke jing i play ai ki ke bor na me ko try bakila ban le bakila ban shakri bakila ban long jingker ku na ke benta kini ki bapang ke besitom trangi duai ro ke benta ki babon kinong yarap lem ki officer baki wei na ki department jong ke sarkar ke bakila pha yaki bakin pek kin khmi yaki bon kinong rung kinong bi hakane ka nong ba ke jongi ki bahaban yang hakmat ida dwai ke jing sumar ke jing dapla ke jong batki ki yang na ka banta ka riba ke jeban rio ki yang ru na ka banta kini ba bon ki ban sem ki bakodo ban palai ki na ke jing ma trai ngi dwai ya ke jing dorangkan bat ya ke jing ku ke jome ko trai ji sube
ngela duai de ke jinga yani ke por haka kertang ke jong Jesu amen amen ketungin duai ro kan ke por bagaktin ke jong blai ka hikaya ngi ban duai na ke banta ki nong sinsha na ke banta ki ba kraw ki ba tri ki jongi kini ki de ki ba pek ki ba khmi ya ke bah ka miat ya ke emlang ka salang haga ni ke state ke jongi yen duai kerpang nam ta ke sarkar ban bram ke jongi haga ni ke state ke jongi na do o chief minister deputy chief minister pakom jo na ke banta ki cabinet minister bat ki wei bat kom jo tungin duai ya ki nong sinsha shnong paro ki bidan banta ban pek ban khmi na ke banta ka bah ka miat yen duai na ke banta ke sarkar ki badan sipun ki jinon kam ke badwa na ke banta jongki ki jing don kam ke ban pen piang ye ke jing thia ye ki nong pang ke jing pen piang na ke banta ke oxygen ke mangili osngau ya ke jing duna palat ki oxygen keleng ke India bangin duai ba ki laban pen piang ya ke dawai inject lani vaksin ke ba ki la seluruh sibone yangi komno ban sim ban ai inject ban yada ban sumar yalade tanu knyang jingpang kat ni ke plik sarkar ka le shitam komo balong jingkur khu na ke banta jongi kitungin duai bakin la ban ai ji shakri ke babha ngin kershane ki ke jing duai problem ai ki ke bor ban ai ki ke jing start komo ban yalam komo ban rengkat na ke banta kini ke ri jongi pedang kini ke jing ke ban yadu kendo komo ke ni ke por tungin duai ro ke ni ke por na ke banta kari India hi baro ko wei nado chief minister president nado kini ki union minister pat ki wei ro ki badan ban shim ki jingkit khle ka bakra kat kum hakani ka sau ka sian ban yele persha yenu khyang jingpang khlam hakani ka ri India ba e ki jongi ai ki born ai ki jing start ba ki la ban try met ban sem bat kin long jingkar khu ya ka ri ba ka jai ban reu hi hakani hakabakum kani ka po tungin duai nadu ka sarkar ke jongi hakani ka state ke jongi hadu ka India ba blai undoran kat bat ke jingdon kam ki ba bon bakin pendap ya ki jon kam baro tungin dia duai hakani ka po try ji subakar bi e jona ka por ngi duai hakani kalamat na ka banta ka sarkar ba e jongi hakani ka state mekalaya ka jongi ngi duai man ai ki jing start na ka tau chief minister na ka banta cabinet minister bar ki wei kinong sinshar badan buram ke jongi hadu kinong sinshar chno bat ki wei ko try ji sabe ki ban shim ye ke jingkit khle na ka banta ka bhakamian na ka banta ban yele persya yenu khunyang jingpang try ngi duai me ka ne ko por to kur khu wadabino ai ki jing start ai ki ka bor trying it done ke jingkit khle kum ki bangeng ban duai na ka banta jongki don ran kat ki ai ki jingko jingkhia ai ki ka met but ka bor man sem ban ai ji shikri na ka banta ke jingdon kam ba pher na ka banta ki nong nam ta ki jingpang na ka banta ki nongpang ki ba don kam ni ki oxygen ki ban kam ke jingkhia ki ba don kam yonu duai inject trangi duai ban kar khu malorang kat ingin ki jon kam baro kana bagi la bani persya ino knyang jingpang ngali osngau ye ke jing ot hakaleng gari na ka banta ke jing duna jong oxygen trangi duai men play kalanti yaki wei pat ki ri ka perthai pekin don ke jing susnai ban pha ye ke jirap oxygen shakar India kombala don hakin ki katukan ni na ki ri ka perthai ke blas ngolam ban a jirap trangi duai melong play ban kerku bandar kat ban pendap ia kena ke jidan kam lakalong oxygen lakalong ke jingtiap nakabantat lakalong nakabantau ni dawai inject ban ajing sumar trangi dawai kena ke por ben kerku malarkan bangi dawai kena ke por nam tak India borokowe ke bangalio i ke jing ta juru jong kena ke jingpang hakaleng ki state jong ke India bat sibon ki ban sim ki bakodor ke layapno bangalio i ke jing shirukai jong ke jingjia hakaleng ki state jong ke India ke jongi trangi duai na kam ta prime minister president ni duai na ki union minister ni duai na kam ta ki bon ki badon ke jingkit kle kom ki nang sinsha ai ki ke bor ba ke jing start ke jing ai ba ki la mat pen piang ki jon kam ki bon
hakeleng ke India baki state hake India terangi de tuai to ai ke jingai blai ke jombe kin shim ke jingit kle pat kin long jingker khu nakabanta ke riba ke jai ban ri hi baro ko we terangi la tuai do ke ke po nam tak ni ke state ke jongi wat amino ri kerpang da kerpang me kom ke bangai ni don ke jingit kle pangin kershan ye ki hake jing tuai bat ngin IT ki hak ki jombe blai shim ker khu bat dan ka da me ngila tuai de ke jingai ke ke po hake kertang ke jong Jesus ngi tuai amen amen kom juru kaktian jong blai ke lahi kai na ka banta kinong song shnong ba blai un ai ki ka jing sok ba kin long ki breu ki ba wan ra i ka jing sok kom ga ne ka por ngi yo i ke jing e ki ba bon habro ki liang te ga ne ka por ngi don kamban tuai na ka banta kinong song shnong jong ka ri jong i ke ne ka state ke jong i ki don hang no kelang hagene ka state ke jongi makin long ki breu ki ba kongo ki nong shong shnong ki ba kongo bat buranti ya ka jing pta jong ka sarkar kumno bangin ri la de ngin sumar la de bangin am long ka daw jing pen sapriang yanu khnang jing pang na do na yeng na sam bat chabar kum ju tungin duai ka ne ka por ba blai on daran kat ki nong shong shnong jongi baro bangin long ki breu ki ba kongo buranti but ngile ya kana du kaman sem but kadanot baro te kana ka por nga suma ban khot lang yangi ha kana klamat yin yo ban dwai nakabanta ki nong shong shnong jong kana ka state ke jongi bangilong ki breu ki ba kongo ilong ki breu ki ba buranti ya ka jing ptha ka bal ai hangi tungi dia dwai atrai ji subakarabi e jona ka por ngi dwai nakabanta ki nong shong shnong Jogan ke state ke baik ke jong ya try. Gidan si bon ki jai niam. Gidan si bon ki jai ben riu ki nong shang shnong. Noi ye dwa yam ya try bi ben te song lang yang ke jing sok ke jing i ke jing long away. But kom jo bangin don ke ben sem ke jing kit kle. Naka banta ban yale persha. Ye nu knyang jing pang. Bangin am long ka daw ke jing pen sapriang. Try ye dwa ye ke por. Kur khu ke nong shang shnong. Paro hagane ka por gin long ki breu ki ba butranti ki ba kongo ya ka jing ptha ka ba sarkar ka ai na ka banta jongi kom no bangin ya persha inu khunyang jingpang ubala wan tur ba pan sapriang ubala kta e ki ban sim ki ba kodor ki ba bon hagane ka state ka jongi trying it dwa ga ka por kar khu gi nong song shnong jongi ai body ki ba ki long ki breu ki ba shim chikit kle bat bangila ban yele persha yanu knyang jingpang pangen job haka karteng ke jombe uji sno panem ila dwai da ke jingai ke ne por haka karteng ke jong Jesu amen amen kom juro ke ne por tungin dwai kambala on naga benda ke ne song snong bat ngi kum ki kristan ru ki bo na ngi ru ngi don ke jingai be ki don ke jipen ngi be ru hagi ne ke singi bamanta ki bahikai bapakala ya ke ktien ke jong blai kila ban ong kita kinong ya thulpa ki babakala ki bunya habat ke ktien ke jong blai teng ki ong bakane ke vaccine ki ban ai manta ke dei tak jong riuspa nriu pun riu titungin duai ke por bubelu ai ke jing sutho bablai ai ke jing shampang bangin kongu ya ke ktien ke jong blai bat ngilong kita ki khon jong blai ki ba start ban sutho ke ke ba day bat ke ke bam day tungin dwai ke por problem weng kadat sherut ya ke jing shepti dan si bon ki bala shepti ko magana ke por tungin dwai kadat sherut ke jing shepti ai ngi ke jing shlur bat yele persha bangin job bat tungin dwai ru problem ai boring i bangin yeng skam ke jing bat ngin ply ke jing ke jongi ko magana ke por bangin am sha yalam bakala hakita ki ba yalam bakala nene ban pen ngej bi jangi tingi don kane ke po hakane ke por ban tuai kerpang bangilong ki bas kam ke jinge banam ngej bi bangilong ki breu ki ba kit kle ya ke jingkot jingkhia tongin ya duai try Jesus bakar bi jona ke por ngi duai nakabanta ki ban sim ki bakodor nakabanta ki rungej baro ko try Jesus be hakane ke state ke jangi bat keleng ro kom jo
baki don ki kat tu kat ni ke jing pen ngej bit ke ba yalam bakla naka banta jongi kum ki khon kristan ban yalam bakla naka chingi kai ka tin ka jomi atrai ban yalam bakla bangin hab naka jinge hameu blai be embodon bor bangin yele persya yang ni ki bor ki jing dom yang ni knyang jing pang trying it way bangin long ki breu ki ba start ki ba shempang ke ei ka mon ke jameu blai hakom ka ni ka por bangin long ki breu ki ba kongo bangin long ki breu ki ba start ki ba shempang bangin ngej bit ya ke jingi kai jong ka ni ka perthei jong ki no itulpa ki bam ya dei satya ki ba bakla na ka ktin ke jome trying it way ka ni ka por kor khuye ki bangej baro bat scam ye ke jinge jong ki kom ka ni ka por nado ki samla hado ki long keme ke long pa ki long ki ba scam ke jinge bangin long ki khon ke jome ki ba duai but ke body ke jing duai nge yo ke jing job nge like par but polai ni ke body ke jing shifting ki ba te ki ba khom ke ni ki hakini ki por ki ba de padomanta ke bangi shifting yo ne khyang jing pang trang ye duai ke tang jome jisu nge jam nge long ki ba shlor nge le persha ta ke jinge ba ke body ke jing duai ha ke ker tang ke jong jisu nge duai amen amen tongin duai ro ke ne ke por Kau ke por ke bang yo I ya ke jing ta jong ke ne ke jing pang klam ke bit khat khandai ha ke yo ke kot ha ke tre ke ta ha ke kamai ke ji kam ya be kam ya renti shu kam tam ke ta I ke beduk tungen ken mau I ke beduk ban tuai na ke banta jongki bau blai ni snai bau blai un ai bor na ke banta jongki kau ne ke por nyem tip kumnu ken pendap ye ke jing ke sem haka bam haka di namar bona pedang jongki ki pendap bam da ke jing trai belas ngi man la ke sngi tungin ken mau ban tuai na ke banta jongki ha ju ko por ngin tuai poblen unom sha ya ke jing yap than bangin tuai ki nong rap ko mene ke poru kimi asyu ban de ki marap ke jongki ha ker kombade kakta hadu kata na ke banta jongki ha ju ko por ngin tuai kakta yaki samla pule ke jongi hakini kisngi kakta ba bon kiliang tingin duai ba blai un kedat sherut un darkat kumene ke por un rijajai un darangkat un sa un pendam bat un lorangkat nakabenta ki khon ke jong tungi dia duai atrai ji subakor bi I jona ke por ngi duai hakaba kum kan ke por ngi lamat yaki jing kita jong ke ding pangklam nau ne kobet khat khandai ta ya ka yo ka kot ha ka ri ka jai ban riu ta ya ka kam ka jam ja ka bon ki balang kam tam ki ka ta ha do kat no ya ka baduk ki baroi toy ki bam don ka jing bam ka byang pura ki bam ka jing bam man ka sngi na ka jing tre belas sngi ki jong ki trang it wai ka ka por kan mau ki baduk to wat no bino ya ki is nei na ka banta jong ki top sa to pendap ya ki ko try hap deng ka ba kum ka ka por bakin pai shemeu blai beem bakin wat yemeu blai ko magani ke por ngit wai ke ne klamat kan ma torang kat nak benda ki bedok ki ba shem jenjar ngit wai nak benda ke ne ke ri ke jong hiru men pendap men sajing bang minam syakta haka jingker do jing bang trang ngit wai nam takin nong rap ka bang yo I ko magani ke por kim yo shu ban de ki ma rap ke jong ki hakar kombade kila treshitam kila panmira ka jukum sep Henry ke por bande kem sin yo bande hakar por ke bebiang kalakta kene ke jing pangklam nak banta ke nong rap ngi duai man sus nei nak banta jongki ngi duai man don kat nak banta jongki ablai wat no bino yaki yarap yaki kum ki bangai ken pai shimu blai kum ka ke por trang ngi duai ram ta ki bon ki kon sama hakene ke si kala do ye ke jing pule ke jongki kalakta kam sim ya bek kam sim ya ran ti show Trangi duai kar kui ki kon samla bat yaki ko magada ke por baki long ki kon ki batip reu tiblai ki nam sha yal bakla chaki wei pat ki bor jo ke jing tom baki nam rai bakla ha ke jingem jongki ken ya sha apadang ke ne ke jinge ki long ki kon ke jombe ki ba shifting yimo blai bem padon bor try gala duai ke ne ke por na ke banta jongki ha ke kertang ke jong ji sungi duai amen amen Dia kan ke por tungin kan mau ya kan nong ba ke jongi tungin kan mau ya ke imlang ka salang
Bau play unda sumar keringi nanu kenyang jingpang ubatrim. Kaktiin ke jong play kitab sam ke sispa arpunyo kat khat kebar kaong lada utrai play sumari ke nong ba leno kiba ap yaka leno kiba ap yaka kamodayu ka jimut kelong balarangi kum ki khon jong play ngim bu yo play khmat hakabakum kini ki por jong ka jing im jongi kalong ka ba tam tungin bu yo play khmat kum ne ka por tungin pai sho play haka jing dwai kum ka ne ka por pangin dwai kini ka nong ba shlong play down sumar ker na ka jing pang klam kabakum kini kanam sa priang shu pen kut pen wai no bangin dwai ru haki nong kandong haki wei pat ki disik me per blame down care ya ki nong song snong baro ki long hapo ka jing care ka jing da ki tap nang ka jong play ken kedup ken da ki naw nu khyang jing pang ki por jong ka jing dom ken amla ngin yu ka ti ka jong play kan yo ban da ban care ban sumar hakare ka por na khot lang ya phi tong ngin yu dwai ya ka jing sumar ya ka jing da ka jong play yangi hakaba kum ka ne ka por naw nu khyang jing pang tong ini dwai atrai jisu bakor bi jonga kan ko por kom ki khon ke jame gi don ke jingkit khle ban dwai hakmat jame blai ban bu yeme blai ubakong santa maka jingem ke jongi mangin wat yeme blai ubadon kamtam hakaba kom ke ki por ki thma ke bangin le persya inuk jing pang khlam ubala shim yi boni ke men sim ke bakodo bar balakta hakayo ka kot bariki liang baro trangi tuai men daman ker men sumari kan ikanong ba ke jongi ko trai daun jepang kham banginam sha job ngin job ka tangi jemo jisu trangi tuai yakinong shong keleng hakinong kendong haki wei pa ki district yakan ke state ke jongi tori to sumar to kudup yaki trangi tuai yakan ke por da ke jinge pai ke khmat shime ko trai bangi tuai bangi khot ka pat jeme ko trai memelong si siaw nong aplam brot babhajongi uban dayangi uban sumaringi nanu knyang jingpang ubang yem tip hadu kat no ta ukem yangi haki bat pen stom yangi baru simri ki men sembrio trangi tuai ka tenje mo jisu mendaman kerigi hoy in sumar hoy in kangu ngin buranti yake jihikai baro lagi tip tangkan ke way la lagi klet ye mo blay baro ke la dai trangi dwai da ke jingai ke po man riban sumar ye ke riba ke jaiban riu ke jongi trangi da dwai ha ke kertang ke jong jisu amen amen gedang don sekat tukat ni ke jing dwai ha ke ke po tungin dwai ha ke ni kleman bau blay on yo ban pentu pendam ting khong khai yau ni khyang jing pang khlam na khot yangi kum ke bangai tungin duai ta ka jingai ba omdan ka weiru ka bamla how jisu barok kelong ki bala tungin duai ka tenjong jisu ot pen tu ye ni khyang jing pang na mangi don blay ba kraw blay ba don bor omdan ka bamla batu ha ka kerteng ka jong jisu ngin duai ngin yu i ba ble pen tu no na ka ni ka state ka jongi but kom joro am tangga state ni hagar India barok away but aka perthai hiru barok away tungen duai kom ki khon jong blai balwen pentu onom sha inu khyang jingpang un kta yaki ben simbrio but un penyap tron un penduk yaka riba ka jaiban rio but un kta yaka jingsok hi baro hagan ni kapor khat yapi tungen duai te ke jingai plain pentu pendam inu khyang jingpang haga kerteng ke jong jisu tungi dia duai atrai jisu be nyang daga por ngi duai kom ki khon ke jome ngi don ke jingit kle mangi duai ha ga por ka kerteng jemo jisu bonu knyang jingpang ha ga kerteng jemo jisu nda yap tron unda do unda dam hisnon onom don bor ban kta ban pensitom nad nang ni shekman ngini i me blai ngi khot ka pa jemo blai be embadan bor ba ka kerteng ke jemo jisu ngi yok ke jing job pengen yo i ke tiga jema blai me try ben kedat shirot man penduk pendam ya kan ka kerteng jong jing pang klam ko bet
ขัดขันได้นั่งในเชกมันยินอีกับที่ก็จะมาเปลยมันยอบันปลายวาร์มันปันดุมันปันดำยินอีกับจึงจับกับกระทั่งจะมาเยซูกุมกี่คนก็จะไม่เงียสลังกวยหากในกระเรียจังนี้บัดกับเล่งก็ประเทศกุมกี่บังเงินกิดตัวยังไม่เปลยไปอิมดันบัวบัดเตยตั้งมาเมบลาบันปันดุมันปันดำมันปันวายนุขยังจึงปังยินยอปัดบันอิมกับจึงอิมกับบัดสุกกับบัดกับหายยินอีปัดยากับจึงรอยจึงปาร์ฮับบารอกิเลียงเงี้ยละด้วยหากกระทั่งกับจงเยซูอาเมนอาเมนตรงนี้ด้วยกันกับพวกรู้นักบันเกนมานักบันตากิเวปากีสถานกิคริสตานหากเล่งกิรินเดียกิสตีดกิรินเดียบัดเล่งกับประเทศรู้ตรงนี้ด้วยบัดนี้ด้วยจึงเก็บบัดสิบุนกิมิชชันรีกิบลักขลาดเนาะกิดอนกิพาสตอร์กิบลักขลาดเนาะบัดสิบุนกิบลักชักตาในคุณยังจึงปังนี่ดอนกำลังคามิชันกำลังกสตีดฮันนอร์อีสบัดกมจูวัดฮาริอินเดียหังเทียบปุนะยินด้วยกิเวปัดกิปากีสถานรูกำลังบทร้ายอุนริมสุมารกระปังตอนนั้นเพลงจงกิบริยาลัมบากจิงคลาดเนาะยินด้วยกจิงเป็นเงินกจงเปลยยินด้วยบักกอสเปลกันยาชักมันด้วยบักกอสเปลยินยาลับอีกกระทั่งจงจีสุก็ไม่ในกระพอกันนังคราวบักกิเวกินยอติบยอเปลยเบมmaka perhatikan tip yau Yesus nak penem baru kindem krop kindem ke khosiu krop ban mani ban dem sim yau Yesus nak penem jong ke perhati hagan ke puang khatlang ye pi baru tungin duai nak banta ki Pakistan ki badon ke leng ke perhati ki leng commission baka jing mission kanang yai nak bor ke bor mangin duai bak tu ki balamat ye ke jing pangklam boleh nai bor pentingan undarangkat nak banta jongki tungin jadwai try ji sebe jangan nak por gi dwai nak banta kini ki para jongi para Pakistan ki ban keleng haki state yang ke India bar ki ban keleng hak perthai baro ko we ki dan si bon ki bala sya sitom ko ma nak por ki bala duru wadi ka ban sim ke jongki trang gi dwai ka nak por to pentingan ki pedeng ki jin jar pedeng ki jin ke jile ki be kandu nau de khyang jing pang terang ye dwai mat ripla yaki kon Kristan keleng hakilang commission ke jongi ko try ye dwai mat riman sumar man kroi ke jinget jongki bang ye dwai ya try bi bar ki to ki bala chakta babon ki missionary bar ki pastor ki nong tray ki bala chakta du knang jipang ye dwai hak ke teng jemo Jesu kin yo kot kin yo khia bang ye dwai ki do bala klat no ban pentingan yaki bang ye dwai nang ni sekmat maka gospel kajialap ya ke keteng jemo Jesu kanang kra maka perhatikan tip makan yo magi don no play button ball ba crowd ball ni don no Jesu na penem ba ka keteng ga jong Jesu ka perthai barok kan yo ban dem krup ban mane yo Jesu gila duai ha ka keteng ga jong Jesu amen amen kadu kan ka potongin duai bangin jing duai ai ngo tung ai ngo yo blay wala jubab ke jing duai ke jongi ke bangila duai ha kan ke por ngingai ba ke jing duai jongi na ki yeng ki sam ki jongi tung ngai ba blay un jubab tung ngai ba blay wala jubab ke jing duai kala sha la sisi lani ke por jong blay ngin yo un le sipon ki kamba pala pat ki kamba ke bun jubab ye ke jing duai ke jongi tung ngai ai ngo yo blay namar ke jing duai ke bangila duai un jubab tungin ya duai try ji sobe ya nak por ni ai ngo yame ke ke bangile shong lang ke khet ke jombe baki ke jat ke jombe ngin yo ban dam krop mang ye duai ga ni ke por maka tang jeme Jesu ke ni ke jing duai ke bangila duai ngelange mala jubab ye ke jing duai ke jung ya try mang nge ye ki kamba baki kamba pla ke jombe ken ja hakini ki sngi ke banangwan ngin yo sngaw ngin i ke bor jo ke jing job tang ye duai nge don blai ba kraw ba don bor ni don ke jinge ba me jubab ye ke jing duai ke jongi belong blai ba jubab belong blai ba yo snow ye ke jing duai jo ki kon ke jami ha ba ki dam bat ke duai ki khot kar pat ke ka teng ke jamu Jesu nge da nge ke bangi khot kar pat no blai pa jing ba baneng ka teng jamu Jesu man ai ken man jubab ken trang nge man jubab ye ke jing duai ke jongi ha ka teng ke jamu Jesu ngi duai amen amen ke kerpat ye phiki prabangai baro tungin petang ye gane ke jing duai sha jingit
hadi hakisitang sngila ni kanu ko por ba pin peteng ni ke jing tuai sha jingit man ngasngop ha ban kerpat ye phi kan ke por tu ngi nam peteng ke jing tuai ngi nam pen klan ni ke jing tuai ke jongi hagi balang hagi jeng ke sam ke jongi ban ye le persha ye nu khyang jing pam da ke por ke jing tuai inge ngi i ya ke jing job kin pen wai no kan ke jing shakri jong ke jing tuai sha jingit jongi kan ke por da ke bangir wai ke jing ruai ke ba sanspa prapunyo ka jing ruai sanspa prapunyo ka khot yang i kong to yai duai jing duai kala to yai duai utrai eno to yai duai bat kula utrai to yai duai jubab yapi kata ka jing duai kala to yai duai yo i bo play jubab ya ke jing duai ke jongi to plain kroku yang ye bangir wai ke ne ke jing ruai ha ke ne ke po ngin ruai de ke jingit Pila seu du berjingkit kuslai kaban Jing jinjar babun pishem gila kiakan Red barok ha uji suyapi ucap Doyai duai jing duai kala Doyai duai utrai ino Doyai duai bat kula utrai Doyai duai unjubab yapi Lo barben kin kaya piwaju kau ke Ajing ya jong pi udon ajan unge Bantelan ya pi ula utrai balik Doyai duai Doyai duai Jing duai kala Doyai duai utrai ino Doyai duai batkula utrai Doyai duai unjubang yapi Doai ngu utrai kijing Shanya bet ha ulang ubat yai ne Kat kabapin panutin pan ai kamne Doyai duai Doyai duai Jing duai kala Doyai duai utrai ino Doyai duai batkulai utrai Doyai duai unjuban yapi bangin yo ban penwai no yang ke jiesang yang ke por tungin ya duai Tribe ngai ngoi me kan ke por bala jubab ke jing duai ke jongi ngai ngoi me ban syong hala ke jong ki yeng ke sam ke jongi ban ya salang ke wei ke jing duai langim yo ban wan ke jing mani langi syong ke ram piyeng ke jongi saudong da ke jinge ba ngin duai ban ya sa ja khamat jong blai alor ngi ke jing duai ke bangila duai try ngi i ki kamba ke jombe pen klan si shu yangi nang ni shakmat bangin ang imma ka jing duai bangin ay duai nang ni shakmat bangin i ka jing job ka kertang ka jembo jisu palat yen ka jing kerku ka jembe ka po to ai ba ka jing ka jong jisu Christ kan da biangi kom ki kon ka jombe ka jing i ba ka jong blake pa na bom jikot ka jias lok jipat dengan pensat bor ka jomben semakot to kinalai wai blay ka long lam rangkat bat ni habang i syong bat ngi dam bat ngi duai
long lam rakat bakiro khoi ke jambe ki badam ke badwai ki ban ka region i bad kalang ke perthai na domanta se ki bom jikon amen